ki patba wait jong kan maulai constituency ki wedon hagani kapor hagani kalumpung rengkat bat kinongelam joga VPP bat kumjo ru ki nongtre jong ketnat sarkar ki wedon hagani kapor ya gabanginya sekilan ya kani kasni agaba MLA wait jong pi in penbana patba ya ga scheme ya ga sedang nado usnam kat kendai spa kendai puwe kaban long gajing kerku ya ki constituency ki ba po gajing pejing kmi jong UMLA but mga syong hangni nga perkhat ya menta UMLA yo haga sisnam arklur siteng arklur siteng lani arjar sanspala arspat sanpola lani multiply haga sisnam drupo into 2.5 kamut khat sanspa lak haga sisnam nagamenta ki drupo tli ka constituency arangkat bat laingot ki MP ki bengyo sanklur haga sisnam kamut abai khainlang sia jam ruspa sampulak kapisa kabadai nagamenta patba yang hangni ngat kerpat pada kentu kum kinong mi kmat dan kum ki sakri ki jong patba joge de kenrat ki ba mapi ki kenrat pilajet yang ni dropo bat armut bat iwe kalau indirect di MP juga Raja Sabha perkhat katnu kanong ka jingkar khu phi ga ni ka state ka jongi lada kata ka pisa baro kalet shagita ki bari hok banyo bat ba kita ki bayo biang ya karo ki pandon kam hok ya kata nanget minom long ka state kumni ko bangi long agi ba bon ki benta nanget scam bat me kermen scam bakini ki long ki jing sedang jong ki batma kawan yarap ya kaban kentiu pat ya ni ka ri ka ba e ka jongi ya ni ka jat pan riu tip play ban ra ka segi kerdan ki bahalor bat kham shalor kermen scam nang ni shakmat inyo i shisha ya ka ri ba ka jat pan riu jongi lari pendon kam hok ban sam hok ban pendon kam hok bat kitai ba piang ru ken le hok anget scam nginyo iya kani ka riga jongi shisha ka jingkermen ka lawai ka pernai khobre shibon ba brai ya kani ka minta ka ba phin sale ban sami ni scheme ba kermen scam kana long shisha ka jingker khu baru play hiru on ker khu ye ki baro ke bain pandap thagni ka ski tangki ni kentin khobre